Ka company shna dobilat ka Dalmia Cement Bharat Limited ani DCBL kala penlong ye kajing ajing hikai Pyntbit kam ye ki Samla ka thain Lumshnong East Inter Hills lingba ka Dalmia Bharat Foundation DBF ka badai ka benta ka corporate social responsibility hakani ka ski ka arpu phra darik jaldio archa arpu saw la ajing hikai ha domestic data entry operator ha common service lab ha Lumshnong kidan arpu phra ngut ki Samla kan thop hanyu % ki dik kan thei ki balawan ban sha hikai khlem kanu ka jing sio hagani ka ski la sam sarnat ru ya ki bala pendap ika 12 batch ki bala pendap ika digital literacy course ki badan arpangut ki Samla ya ka jingalang la longkong san Vinay Kumar Mishra head HR DCBL Meghalaya lembat ujitu mani kalita na Dalmia Bharat Foundation